Ka Joint Action Committee jong ki khon ki hajar ka hima sayong ke ai khuble ya ka KHDC ka bala wengno ya ka jinglong dungdo jong ba bashampang thaba na ka jinglong dungdo jong ki hima sayong na do ka khasau tarik mata ubnai ka JC ka laban pagu jong khuble ya ka dese konsil ba kala kenturu ke ba penya jong ka KHDC bagian pelang no ka jinge jet ya long do obathamai jong ka hima Joint Action Committee ki khon ki hajar jong ki hima sayong ka ba ka jingwan jong ki kalong ban bana Saki khun ki hajar jong masuk yong habai dei ba kacing dawa ka jongi ka bala lam mat da ka JSC ba i ladawa ki isnam nadu isnam hajar ka kandai ka bala nek ter hadu ki isnam hajar ulai bat ni subha ni sultanat ban pentip saki khun ki hajar jong masuk yong ha ka ba nak liak ka usul ha ka order ka bala kumi ha ka khat sauterik mentau benai kala wengno yo ba sang thaba nak khat jong ndo hi masuk yong te sibun ki ba nakliang jong ka JSC rangkat ki rurang ba kisang sama sinong bat ki kur ki hajar jong masuk yong kilaya mi syahmat banya tur banya dawa hakaba ka jingya kun jongi klam kerandin bat klam pendam kelane menta baro san senam apa dengan ka jingi kun ka jongi kum ka JSC kum ki rurang ba jong ka dong ka than jong ka hima ila ya sibun ki hakaba gilaya hab ban ya lag ba ki jing sya ban ben sya kan ben hab ya lag ba ya ka jing sya kan tho hab ban ya lag baru ya ka jing sya pengat kan don an hakaba ka don ga jing tur hawat apo usul ban pau da ka bor da ka direct action kum kita ki berkhot gilaya bat hakaba khadu ka jing ya yanti jong ka JC bat ka jing kerjan jong ki rurang ba jong ka hima ila poi sa ka thong hakaba nakaliang usul ka wen no yo ba sang thang thaba nak ka khet jong lo jong ka hima sayong kumba ka JC kladawa pa hang de habai dei pat bat ka jing jit yaki yo lengdo pura menta gila nakaliang susil kala weng no iba cempang bomut ba apo hima sayong menta obdan sudan do ende udang praktis menta udang exercise ya kapor udang don ba ting lengdo ke ka bangi kwa nakaliang ka JC ikepat ya ka susil ba lakon no ban penkloy no ya ka jing jit ya lendo pura jong ka masuk yong la long balak la kono ka dai ban penkloy balak no bang ini on pendap no yang ne ka jingjit ju lendo jong masuk yong hapo ka si benai dek pat ka bangi kwa ban persengau mene ka long ba hakine ki nadu ki por ki ba mensua ka jingjit ju lendo jong ka masuk yong ka dai daki kun ki hajar jong ka masuk yong kli rang ba jong ki kun ki hajar ki masuk yong ten rei ka ne ka praktis ka lakut no nadu ka por bala kut no jing long lendo ju mawun tek ka ba nak liang jongi ni dawa ya ka usil ba dei bansya bangin jit ya lendo ju masuk yong daki kut ki hajar ju masuk yong om su daki gi sau lendo ka ba kilai jit daki gi snam ki bala let ki kwa ya kata cosmic practice ka bala practice untuk mensua ki kwa ba nak liang ki kut ki hajar ki masuk yong kin jit ya lendo pura ju masuk yong kata kalau ka jing dawa ka ba nak liang jongi ni bu po usil ai kublai ba klem da ai kublai ya ki nong thok kubor baro ki press dan ki electronic media ki playa don kat ni ki ba dei ke sur halor ne ka jing dawa ka jongi klem ka jing ya don ka jongki ngatrai ka ne ka jing dawa ka jongi ka nampoi sak thong ason ai kublai ya baro klem da ja kateng ai kublai ki baro iwai eng suman ai kublai ru ya ka district council ya i CM jong ka KHC i deputy CM bat kunjuru ya i MDC jongi i MDC jong ka nong sepung so yong konsi bala har ba khadu ila priang ya kata ka jingdawa ban weng no yo ba sepang thaba isone kublai ru yo ba andi ba sai mo ibra deputy secretary jong ka KHDC bala sim khia bat pentelun ya kepal ka bangi nak por sakpor gi ju kedu gi ju ekran alok de jingdawa jongi bat kande ko order kepala isu akan tadi kejun arja kasau kadai kepala sanji da iba andi kum di deputy secretary sunai kublai bala simkia lor ne jing dawa kejongi sunai kublai ru ya baro ki rumba ki samla abat ya baro ki kun ki jan masuk yong ki bala ai ke jing sian pura halor ne ke jing dawa hadu bangi poi jak thong bangila ban weng no yo basem tha thaba na kaleng na khet jing do sip jong masuk yong tarik jun mata usna arja sah ya tu lalu jingdawa jadi bermain tadi ibu bor
Nak tadaw long kajing dawa jong KCAC kelong bang kad usul kada ben penkloy ngane election namar ngisutu ba lada amdon hi longdo bapura jong kahima kelawan bu kajing e kibabun nak tadaw kumbang long menta kajing don jong wakting iba umla ban soy fikta kajing e jong kikut ki hajat mas ayong nak tadaw ngikwa bakat usul kan penkloy ban bu tarik lade ban berbena yang election hapuk kahima mas ayong Di kumba KCAC na rupa sedang hi kadawa apnihan kat yo pasampang thaba ti bat kawai hiru kamat jingwa kolong menginyo ono la kajong ka anela kajong ka diti punya kam ti kumbangi ni dia nak pos apor akiwe ki hima apor kasi kidon la kajong ka ane taka jing punya kam kajong ki ti niru tunjuk ni kwa ya kata ti nak kalian jongi tengi kapat jur ya ka susel bahkan pengkloy no ya kajong dia yang untuk opera jongi kenang pengiyo ban pengiyo ban thau le pengiyo ban snano ya ka pengiyo ban pa ban diman lane ban dawaru ta ka pengiyo oi habide bi kene eksekutif lane kene ka eksekutif dong jong darba hima pala punya dai akting indo la snai ka ki babun ndri klam simla urlong pada tatkum ka jingkwa jong pat ban rela thau tang da eksekutif klam da tip da ka darba hima tiana yang jongi hi asya ba taka aks kahimas ayong kan pas tolong ba kan tip tak dorba jong kahimas jong kahimat tip da upat ba ane do tau upat rayot jong kahimas ayong ke da ka basa